Katba ka jingtohkit ïa ka jingjia ha Meghalaya ka dang ïaid shait shait namar ka jingshah pynïap jong u Raja Raghuvanshi ha ka jingleit leh honeymoon ha Sohra, ka la mih sa kawei pat ka khubor ha kaba kawei ka kynthei kaba na Siddharthnagar District ka la shah kem namar ba ka la pynïap ïa la u jong u lok da ka jingïarap jong u samla jong ka bad bret ïa ka met jong u ha kawei ka wah ïa kaba la tip kum ka wah Rapti. Kitei ki arngut ki la ïa poi kha la 18 snem bad ki la don uwei u khun shynrang uba dang 12 snem ka rta. Ki pulit ki la ïathuh ba ka nongshah kynnoh ka Sankita Devi kaba 35 snem ka rta ka la ai ïa u lok jong ka u Kanan Kumar uba 48 snem ka rta ïa u prasad ba la khleh bih ha ka por ba u dang leit phai na ka jingleit jngoh ïa ka tempel. Ryngkat bad u samla jong ka u Anil Shukla ba la khot sien kum u Vivek ba 27 snem ka rta ka la bret ïa ka met jong utei u lok jong ka na ka jingkieng kaba jrong 25 phut sha ka wah Rapti hajan Kodari ha Balrampur ha ka 2 tarik u Ïaïong. Hadien ba la pynïap ïa u, ka Sankita ka la ujor da kaba leh mynleh u la jah ha ka 5 tarik u Ïaïong ha Debruka Police Station bad ka la pynlut ïa ki lai sngi kiba bud ban ïaid kai bad u Anil. Hadien ba la kylli tohkit kam shym la lah ban ai ïa ki jubab kiba shai. Kumta ki nongtohkit ki la check ïa ka mobile phone jong ka bad la lap ba ka ïadon lang bad u Kanan ha ka 2 tarik bad dei hadien ba la lap ïa kane ka sakhi ka la phla bad pynpaw ïa ka jingdon kti jong u Anil. U khun jong ka uba dang 12 snem ka rta ruh u la ïathuh ha ki pulit ba u kpa jong u u leit shabar bad ka kmie ryngkat bad u Anil, hynrei tang ka kmie kaba la wan phai. Ha kajuh ka por u hynmen jong u Kanan u Babulal uba la suba ba ka don ka jingleh bymsuidñiew na ka daw jong ka jingïadei kaba sniew hapdeng kitei ki arngut u la mudui ruh da ka ejahar da kaba suba ba u hynmen jong u u la shah pynïap bad kynnoh ruh ïa ka tnga jong u ka Sankita. Ïa katei ka met ïap jong u lok jong ka la lap na ka wah ha ka 10 tarik u Ïaïong bad la ithuh ïa ka katkum ki jaiñ. Ki pulit ki la kem ïa kitei baroh arngut ka Sankita bad u Anil halor ka jingujor ba la register da u Babulal. Ha ka jingtohkit ka Sankita ka la phla, ngi la ai bih ïa u ha ka por ba ngi leit sha ka tempel Vibhutinath ha Shravasti. Ha ka lynti ban wan phai ngi la sangeh ha ka jingkieng Kodari bad ngi la bret ïa u sha wah. Katkum ka jingïathuh jong ki nongshong shnong, u Kanan u la wanrah ïa ka Sankita sha ïing hadien ka jingïashongkha ïeit kaba la long 18 snem mynshuwa bad u la kamai jakpoh da kaba ri dohkha. U Rai u la pynthikna ïa ki jingshah kem bad u la ong ba katei ka jingpynïap ka dei kaba la thmu lypa, ka la pyrshang ban ïalam bakla ïa ka jingtohkit, hynrei ka la pyntei noh hapoh ka jingkylli kaba bteng, u la ong. Baroh arngut ki nongshah kynnoh la phah sha patok.